Shukor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police Traffic jong ke East Khasi Hills UK Prasad MPS. Au kurwa khobor bala penmi pajba bentak sengi kat sau terik urisau arajar arpusau ula pentip bakumba Vice President jong ke India Jagdeep Dhankar wan ban yu kejat akanong ba Shillong badru lech ki benta jong ke thain sora hakkan reu bat khat nyo terik urisau arajar arpusau na kaliang ketenat pulit penyat kali kalarai ban penbek bat penkela ya garu kom yat jong ki kali hagi di gisngi bawan Vice President jong ke syakajela kat kum gajing betha jong SP la pentip ba gajing penkela ya garu kom yat jong ki kali hagi di arsngi kandai hakkan reu bat khat nyo terik urisau bat kani kan terekam nadu kapor menstep khnang ba kanam kta ya kayat kayeng jong ki he sarkar jong ki reu kongsan bat ki he jong ke India karukomya jong ki kali kan long kumni hakkan reu terik urisau anam sya ki kali ban ya lingba galenti ban lech gurudwara nadu ko porsan beji janmit kanadu ban akut ke program ke bala penlong ha ka ki kali kin ha ban shim le ya galenti ka ban Raj Bhavan terter lingba ko All India Radio Shillong ka ban poi shadu sa IGP pon hakkan nyo terik urisau pan nadu ko por architect no phaisngi anam sya ki kali ban ya lingba ka golfling penthorba BDW School Shadow Lailat Nong Minsong ha kabaki kali kin hapan pai na yo penthor nadin kamadan JN Stadium Polo terter lingba ke jingking wa khra bat shikiwei pat ki benta la khangru ban yat na lingba kalat it sharwat kaban poi shakayo Nong Minsong ha kabaki kali kin hapan yat lingba ka surok jong ke BSF maupat bat umpling terter la khangru iki kali ban ya lingba na kasurok jong ke Shillong Commerce College terter shado BK Bajoria ha ka bakin ha ban ya na galinti ka ban Shillong Commerce College bet Don Bosco Square ni Gurudwara bat kiwei ha ka bedai pat bat ki benta jong ke MES Nongrim Hills la khang ban ya shado kalat jong ke DAD ka badan hadam senyong ha ka baki kali kin ha ban ya na Nongrim Petrol Pump kalat MES lingba ka Nongrim Hills lani Goroline bat Shakman na BK Bajoria shadu Southfurlong ha ka bakin hapan yat na BK Bajoria sha persha jong ka Shillong Commerce College shisholo ongru bahagi ni gisngi bawan Vice President na khang persha ya ki kali he bat ki kali ren ki bakin thop nadu ki bakit ya ki mar ki mata ki badan kam ki kali kit gas ki kali ki bakit igi penyang ki bakit khaw bat ki wei bakin ya lingba ka surok na Shillong sa sora kan hadu ba Vice President na lech pai lani ki he sarkar